30 minit ngashna ya ka account thamai o banai ka bab ka beach se mo kamla se mo banchna la ki we ki account kamla se mo ki hack kamla se kamla se ka bab banchna la ki we ngashna la ki we ki account ngashna la ki we ki account tak hapo umpan datang si po si meta kadang datang kat atin ta la ni si pau kan ta pat ki follower ki lapai hadu san haja saus patam lekot lang ni gitu wan pecu ri gitu ka akau jong ka beb pet no ya ka thamai jong ka beb pet ina ya ka akau thamai jong ka beb I'm drinking water, it's not a drink. But let guys say